la batai shaphang ka jingpynsniew jong u Syiem, hata la ki mut sngaid bad khlaiñ ka thew ïa ki khun jong phi hi Syiem Kynrad, la peit shaiñ ïa u parot bad la ong nangta u mut ba sngaid, la ong parot ban bam phlang jyrngam ka thew ïa uwei u khun jong phi ba stad ba shemphang kum ma phi hi Syiem bad ba bha ba tieng burom ïa u khun jong u briew bad uba pynsngewbha ïa u khlem pep ka jingbha kan mih na u. Bad uwei pat u mut uba bam phlang stem ka thew ïa uwei u khun jong phi, hooid u stad kum ma phi, tang ba u marben tang ïa ki kam bymman bad bym dei suda bad la ngop ïa ka khlem pep yn sa jot yn sa kynjar ban ïap ha ka thma bah ba saw kaba u Syiem u la saw da ka jingdom namar u la ïeit eh ïa baroh arngut. Bad nangta u Syiem u la ong biang. U Syiem parot u la batai biang da ka jingshlur uwei u mut uba ïaid ka them u rat khoh kynsan kynsan ka thew ïa uwei u khun jong phi uba la brai tang ïa ki kam bymman suda haduh ba um lah shuh ban synshar ïa ka hima jong u. U la dem khrup ha madan ha khyndew kaba mut, u la kut lad bad um lah shuh ban synshar ïa ka hima jong u bad u la shah hiar thma bad ïap ha shen. U Syiem u la saw kyrang da ka jingdom bad u peit dom ïa u parot u pat u pateng peit ïa ka jingbatai. Uwei pat u mut uba ïaid sha ring lum katba u dang ïaid dang shai dang shai kane ka thew ïa uwei u khun jong phi ba stad bad ba shemphang. U dang paw dang paw ha ka bor synshar bad u la long ruh u syiem ba bha bad ba tieng burom ïa U Blei. Ïaid ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha bad pawnam ha ka jinglong syiem jong u. U syiem u la ong bad ma phi ïathuh ïa nga ba uwei na ki khun jong nga un sa jynjar bad ïap ha ka thma ba saw bad um lah ban synshar ïa ka hima jong u. Nga shem bad nga ïohi baroh arngut ki khun jong nga ki tad bad ki babha kum ma nga hi. Balei phi ïathuh bym dei ïa uwei na ki? Kata ka bym lah long, la ong u syiem. U parot u la jubab shisha syiem Kynrad. Kata ka long kumta. Da ka jingdom ka bym lah ong shuh, u syiem u la rai, u la ai shi wait ïa u parot bad khut marshiteng khmut jong u parot. Shiphang um nang kren shuh bad u syiem u la ong, lada phi ïathuh ïa nga ïa kaba pynsngewbha ïa nga, ngam nym pom ïa ka shyntur jong phi. Hynrei namar phi la pynkthang ïa ka mynsiem jong nga. U parot u la phai ktien, ko Syiem Kynrad, phi jubab ïa nga da kaba pom ïa ka shyntur jong nga mo? Ka jingpynsniew jong phi ka long kumta hi te bad phim shym la burom ïa nga. To ka biang, kane ka dak pom jong phi kan neh junom ïa nga, ïa ki khun ki ksiew jong nga ruh. Kumta ka dak saw ka sah ha shyntur u parot haduh kine ki sngi. Phim shym la ngeit ïa nga, u parot. Nga la ïathuh ïa phi ha ka thma ba lai, phin sa pom ka shyntur kti kamon jong phi baroh saw tylli bad ym phin saw na ka kyrpang. U syiem u la phai ktien, kan ym jia ei ei ïa nga bad kam lah da lei lei ruh em bad ngam ngeit hi ruh. Khublei ko syiem, ngan leit noh, u parot. Khie leit bok kloi u syiem. Wat wat nym wan phai shuh, ngan donkam ïa me, ong u syiem. Donkam ïa nga, ong u syiem parot. Ong u syiem parot. To, nga ruh ngan nym wan shuh sha phi. Tang ba ki khun ki ksiew jong phi ki sa kem bad riam da ki khun ki ksiew jong nga. Kumta haduh mynta hangne ki briew ki la kem bad riam ïa ki khun ki ksiew, ïa ki khun parot ban ri ha ïing jong ki. U parot ruh u la her noh bak ynda la poi kata ka sngi ba ong u parot ka la jia thik, u syiem u la wan phet na ka thma. ha ka jingmynsaw bad u la kynmaw ïa u parrot. Ka ktien u parrot ka dei kaba shisha. Ka dei kaba shisha ba u la ong. Ka myntoi aïu ïa nga ban babe da nga la dier ka por. U Sñiawsih um shym la bam ne dih ei ei. Namar ka jingjur ka jingkhuslai yn dang bteng. Ka jingsneng ka ong, pyrkhat arsien shuwa ban leh ïa kano kano, ïa kren ïano ïano. Khamtam ïa ka bym dei ban leh kren. Ïoh phin babe kylla hadien habud. Khublei. Next video, ka jingïeit ba shisha 3.